Ka Japan kan rong sya ka histori jong ka perthai han rei hato ka Tunisia kan penjot ya ka sngisa jeng kan mau ki pajba football ha ka leng ka perthai menta kidang ap khmilenti ya ka wei ka jia khon ka bakar pang bha ha ka FIFA World Cup mentau snam kam dei tanamar ka jia kne banrong sya ka wat ka babut han rei namar bakane ka jia khon kan tho ya ka histori jong ka World Cup hi ka jia khon ha pedeng ka Japan bat ka Tunisia kan long ka siajar tali ke silakai ha histori jong ka FIFA World Cup nadu bastang kalumpung haus nam khat khandai spa lai phau kane kam dei tang ka khon football ka dei ka silakai ka basa jing kan mau ha ka histori ka Japan ka kwa ban penlong ya kane ka sngi ka bakar pang tam ka kwa ban job bat ban pen i sya ka perthei ba ka football he asia kala kiu sya prang nadu kisnam balaleng ka Japan kalapan i ya ka jing klan jongka kalapan kendet ya bon ki kan hon bakrau kalapan i ba kam dei su tang ka kan hon ban pendep ya ka jing khen mentai kinong kersan jong ke Japan kelas tang ban post new ki ong ladangin job ha ka jing lakai ka ba sia jarsen kane kan long ka history ka ba itana tam ha ka jing im jongi henrei hasil yang pan ka Tunisia kamwan taman pek kai ka Tunisia kawan ban yakhon kawan ban penjot ya ka jing rakhe jong ke Japan ka tep ka perthei paro ka wei kanang pek ya kane ka jing yakhon ka tep ru balada ka la ban penlem ya ke Japan ha ka sngi ka bakar pang tam jongka ka kerteng jong ka Tunisia kan rong ru ha ka history kinong ilakai jong ka Tunisia kila kren ba kimting ya ke Japan ki ong bahamadan omdon history omdon jekran syapang kecil lakai ka ba 1000 sen don tang kabol ka jingale par ka jingkwa ban jom kane ka jingmut ba ka khon kan long ka bating e bha ka Japan ka don ka jingket khle ban pen kmen ki pajba jongka ka Tunisia pan ka don ka jing angnut ban pen mi ya ka jing kendet ka bakrau tam phila ban perkhat tang si khlip mat lada ka Japan ka job ka perthei kan kan mau ya ka kum ka sngi ka ba ka Japan ka tho ha ka history da ka jing jom henrei lada ka Tunisia ka job ka perthei kan kan mau ya kum kan ka sngi ka ba ka Tunisia ka penjot ya ka jing rakhe jong ka Japan dei na kan ka daw ba pon ki pajba ki ong ba kan kan long tang kecil kai pajba kan long ka thma chu history namar ba ka wei ka kan hon ka kwa ban tho ek history ka wei paru ka kwa ban pen kala ya ka ta history bat le se ka tem ka don hapdeng jong jing bakla ki million ngut kinong pajkai ha kaleng ka perthei kin pe te ka jing ap khme hato ke Japan kan pen urlong ya ke jing post new jongka ha ke silakai ke basya jarsen ne ka Tunisia kan long ka kanhon ka bantu ya ka spotlight pat pen kendet ya ka perthei omdon bala bantip ya ka jubam rei ka we ka jing shisha ka long bahadin khandai prominent ka history kan satho ya ka kerteng jong ka kanhon ka bala ban penne ya ka jing kermen jongka hato ke Japan kan lekmen ha ka sngi ka bakar pangtam jong ka welcome ne ka Tunisia kan penjot ya ka jing rakhe bat penmi ya ka jing kendet ka bakrau ka jing lakai ka ba 1000 sen kam dei tang ka chilakai ka dei ka jing le pan tho ha ka story hapo jong ka comment phla ban tho hato ke Japan ne ka Tunisia kala ban ra ya ka ne ka nam